Shubor nagaslem jong unongsan hima. Kanartiang Modok Coordination Committee NMCC hakas ngithok ding kalashim ya kasenjam ban maramot hi ya ka skol nartiang Pochnong Government LP School nartiang kablajar rathai ka NMCC kalarai ban shnahi ya kene ka skol hadien baka sorkar kala le bom setnyaw ban maramot wat hadien bakala uot kala nam bat ai da ka jingtho ban maramot ya kene ka skol ka bakan thop ban penbiang ya ki ben ki miet khna skol bat ki wei ki jingdan kam ha skol kani ka komiti kaladap maramot ya kakan rok ka skul kabalajot la paralas lembha bat ka komiti kandang beteng bat pen bha bat pen miat ya kani ka skul bat ban bujeliru ya kiten sop jing ki balajot rathai nolor ban shna ya ki ben ki miet blackboard bat ki wei u secretary ka komiti uba HW Sutong ulapan pau ya ka jing songo ya barok ki nongket kam bat ki dikhot jong ka komiti ki blashim khia ban pelat por ban shna ya kani ka skul bat kham tam ya ka jing kloi ka jongki ban yanok senyang ban pen bhaya kani ka skul ka komiti ka penrem ru ya ka sorkar kham tam ya ka tanat puli puthi halor ka jing le klet ya kani ka skul labun bun snem yang coordinate minta resmi lawan ban pensnai gini ke school badon ha Shinong Nartiang ka Nartiang Pochnong Government LP School nakataw ba hakipor pala adat hakini gibanai teyo pala adat ajing tho hadu hadiai bat shadu directorate jong ka education ro ndri kumba niyoi kumba long menta kamdol jungtoi ini long le no ini jing ya keren jongi jing aji tho jongi namar nagalian department jong director pat jong di hajuaru iklam shimkia igni ga kamram tengimpan si nagalian ka coordinate committee ni wan ban pensnahi dalde ban penut ban pusat kanang ban penbha ban penmiat igni school namar kumbalong mentai kena school hangni ki kamduna namar ba ke school kamda biang than mentai kinong hikai kila don hudu sangut tangga ke school pat long balas niu sebab polat tina kaliang jongi mentak sing la dep bo ni gi mau blok hangni kenang ban penbhai ni school padang don ru ki kam ki badang sateng kumba ka komiti kadang perkhat ban let ban pensnai ni tin ban prepare bun kini ki foreign show ngdang don kam ban le nang mentai ni school te niyo iba hangni hi long kapau ba ka sarkar kam shimkhia wala gede ke school government ru kam shimkia te nisnu ban long nisnu si hidu kata ban yo i bang yo kum gede sarkar ka bamadla wat kinom khmat ru long ki bami khmat sudah ki bam yo i jinge jong kita te nganam ben than kinom khmat namar gede jing bakla joni kum gi bru ban jet kinom khmat om kinong yelam nak bentar jet benriu ne nak bentar du kusuk